Na kabanta banyo ya ki samba jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so, lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnreu nyo. Tay ya ka jing trei jong jing post new jong pi bat ka Prime Minister's Employment Generation Program. Ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kersyan ya ka jing trei kam la jong hakithan nong kendong bat ru ki jakasor kum ka jing penslori ke samla ha ka ri barok away da ka bakentiu ya ka jing trei ya ka kam la jong. Ki jing mentoy. Ka baiseng ka bahe kalong ar pusan laktingka nakabenta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but si pol laktingka nakabenta ki tu ki batrei hakakam service sector. Kajing no senyang ki nongyo jing mentoy. 100% hadu 10% naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakhat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass naka benta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector, but shipho laktingka haka service. Ki duler badon kam ki kentup ya ka way ka dur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Ka MDC jong ka Umsning constituency ikong Magdalene S. Maulong, menta kasngi lalit ban pleno ya lai tili ki jingtay, balapan mang na ka MDC scheme, kabalawan lengba na ka district council. Kini ki lai tili ki jingtray, ki kentup ka fencing wall jong ka ying dorbar jong ka shnong Saiden, ka kitchen shed jong ka shnong tasor nong Jeremy, bat ka passenger shed ka bahas nong Quinine. Nakaling MDC haba ay jingkren, ila ong badang don shibon ki jingduna haka constituency, haka bay day baka roy kapar, haka bay laong bakum ka MDC, harangkat daga jingitre lang bodo MLA ka constituency, on wanra shushu ikilat kilinti, ban kantiw ka constituency habaro kaliang. Haka negas ngilay sanran lang da kinong kitkam ki bahakmat jong ka party PDF, kabakantop yu ba biran singkli, ubade yu presiden jong ka PDF Umsning constituency, i presiden jong ka PDF Women's Wing Umsning constituency, ikong Idolins Imli, uba Lansius Imli, uba Joseph Singkli, bat harangkar ka jingdon lang jong kinong yalam shnong. Pang kasgi ka ba sa jingkan mau hakaba nilan yo ban pli la ya kilai tili scheme na du menem step ka basdang na Saiden ni ka bang ila ban pli ka retaining wall ka kendro nang ta nila yo ban room ba yo kijat ru ha ka shinong tasor dong Jeremy ha bang ila ban yo ban pli ru hang tay ya ka kitchen shed ka jaka ban shed bam ba khadu ha ka shinong Quinine haka bangiyo ben sakhi ni kapor ya ka passenger shed lani ka sam up kali ya ka yeng up kali pada shisha ka ba ai ka jing shakri ka ba paka ya pi kinong shong shnong ka i ka jing kerpat ka jonga kum kanomi khmat ka jong pi ya pi we long shong shnong ka long ba kum ba pi sumal ya ka yeng ka sam ka jong la jong angit scam ba ni jing ai barit jing no asnyang ka jongi barit sha ka shnong ka ba i ka jong pi ba pin sumar ka ni kum kajong la jong hi de kum ke no mi khmat na ju ya na ko ga shnong shwe ga shnong ni jiyo de mo shom de kirang ba shnong de kliu jimut de jing jan kam ka jong ki ka jing ka jong ki ka bi kendo ki shnong de shisha niem na klam dalen don ki shnong ki ba bun ki jing don kam ka ba ni kum ki no mi khmat ni ang nuat man pendap henry ni nget scam makala kelenti hi kan ai la ini dengan na pendap kaway hadin kaway baraboru najudan najiya shong najiya kran ru irang bashnong ba inong kit kam shnong ba kong idalen ru ba Lansius ni so tho ba shnong Quinine ru ki anglut kumya kasula lai ba kumju ru ka ba irang bashnong ilakran hashwa ka jing anglut ka jing thang ka jong pi kinong shong shnong sakaway ka passenger shed ngaso ban ong ep ho wa ikita kum kanong mikmat nan pular haka ni ka scheme ka banwan nan pedrung yang passenger shed bat kumjuru haka shinong Quinine nan yo ban ai ikisula lai haka ba kan wara ka jing shai ka jing shingai ya pi kinong shong shinong tinga karpat ru ya pi we nong shong shinong bengin ya sno ktilang ni le tray lang habang ikwa ban kentiu ya kayo ka kwat shinong hathau
Ikwa bagi kalawai jong kasinong kan pernai. Kajing ya terilang ngasmo kalong kabadon kam. Kajing ya teli. Kajing ya bishni ngasrai. Kajing ya tan telai iwe kadung don. Yin yo i ka babha. Yin dei ban ong wiki briu ka bangi i kajing bhang i kelep no. Hendai ni dai bakla. Dan idam kadu kajing bakla. Briu ki kloy ban i kata. Hendai ngaso ban ong ta kun kajing long briu. Yin kelep yin dak syarut komita. Yin tei ka sinong kathau. Yin tei Muslim constituency. Namar kum ginong mikmat idan kajing ba kli ka bakmau. Ya ka constituency hi. Ya ki pat ba. Jong ka constituency hi ka ba ko wei. Latip kajing anut ka jong pi wei. Kadu kinong syong sinong. Jong sinong Sning. Ban yo bun ki nadu ki surok. Nadu ki passenger shed, nadu ki dorbar hall. Pat kum ta ter. Tigang ngek scam. Ba ubleiru play takalat kelenti hangi kum ginong mikmat nadu MLA ba Jason. Pat kum jo ru hanga kum ke MDC. Bangiru niyo ban prat lenti nam ta ka jong pi ginong syong sinong. Namar kalau ngipa bakalawai jo ko Sning ko constituency. Kum bangi jo kran hang puas kapor. Kanong ka ba pernai. Kanong kabaki kinyo i kanuksa kababhakam sa sisi empat na sobat ay kublay ki wei wala pelat por di por bakar pang kajong pi habring jimbon kam kajong pi kila idon rengkat lambat ni ni kasmi ni kapor na sobat ay kublay kelum ya pi kublay kajing suk undor rengkat lambat pi wei kinang yo kamet kabokai baklan kinang ya bah kam kajam kublay shibon kublay syajar go Kasinong Jarasi Hariboy District kan penlong ya kajing pun khoi chinong ha ka khat sau tarik benai November 2024 kaba ons dang nadu kapor khandai baje man step labtha ya baro ki nong shong shong bat kumju kito ki badon jaka hapo upot usam jong kasinong Jarasi bakin yemi renti ha kate kajing pun khoi chinong banyo shushu ya kajing pencai phun hai ki number henyo henreu ar khandai pra khandai iwe pra lane henreu not khandai ar henyo sau not khandai sau bat henreu not khandai sau ar henyo khandai san ya kane kajing pen bana lawan ra shapi lengba ka dorbar chinong Jarasi Hariboy District